Ka book palias kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka General Studies Paper 1 pinking aktiari lade na ka pendai ki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4 phila ban yo ye ka na ki dukan kod paro ha shillong Ka Henyo Trap Youth Council Warjentia Circle. Ka penpau ka jing sungkhia. Halor ka jinglong jingman jong ka surok amla rem dauki NH40E. Hakini ki khandia tayo namar ki trok ki dewyong jong ki high level ki ay sahu klem jing salia. Kane kakta shisha ya kali kawan jong pajba babun balang. Khamtam kito ki batmu banlay chigi jaka pule nelay trailay kita. Kumta kaseng lingba uneu kerwo ka kentu ikibor punya district. Ya ka amna rem civil subdivision bakin shimkhia bat banlay ay mardor halor kane ka jingya ilailan jong kita kitrok ki dewyong kumjuru bakin tuklar hakabaya de baga jingkit platput kabala penlong ya ketika surok bakanang sniu kadang mi kisngi kaseng kamahamru lada jia baki board district na civil subdivision kim shimkhia ya kane ka jingkarpat kaseng kasachong perkhat bat kasale ya kabaron kam